Donkam Nongtrei nak Bynta ke proofreading Shlem Treikam Jong Nongsaiñ Hima. Kiba apply kindai kiba pendap ya ke BA bat shempang pha ka tho katar khasi. Kiba apply kila ban pha ya ke CV jong ki ha office Treikam Jong Nongsaiñ Hima lani pha ha ka email ID nongsaiñ@gmail.com halini shwa ka live ho tarik unai tung 8,000 pusan.